Ha kane ka video ngan batai balei ki ïoh daw ban ong ba ka reservation policy ka long very sensitive ban ïakren hapoh ka ïingdorbar bathaw aiñ. Ka daw ka long, ha u snem 1972, ka don ka case jong ka Indira versus Union of India. Ha kane ka snem ka Supreme Court ka rai ba ym dei ban ai palat 50% ïa ka reservation policy. Te dei na kane ka daw ba ki ïoh daw ban ong ba ka reservation policy ka long very sensitive ban ïakren ha ka ïingdorbar thaw aiñ. Balei ki MLA Khasi jong ngi kim nud ban kren ïa kane ka phang lane ka mat? Ka daw ka long ba ki tieng ban duh ïa ka vote jong ki Garo. Ki tip ba ki Garo ki long kiba ïatylli kawei, na kata ka daw kim nud ban pynthut ïa ki. Hynrei ki mutdur ba ïa ngi ki Khasi, ynda la jan thep vote, yn shu pynbieit ïa ki pisa, ka mut la ïoh ïa ka vote jong ngi. Kine baroh ki dei ka daw ka jingibeiñ ïa ngi ki Khasi, ba ki kheiñ ïa ngi ki Khasi ba ngi dei ki bym ïatylli. Hynrei hapoh ka jingïalam jong u Bah Ardent, u Bah Ardent u la ïalam ïa ngi ki Khasi ba ngin ïatylli. Te tang kine ki jingpynshai, khublei shibun. Lada phi sngew ba phi ïoh jingmyntoi na kane ka YouTube channel jong nga, sa subscribe, sa like bad sa share sha kiwei pat. Khublei shibun.